Paralok, ha kane ka video ngan ïathuh sha phi ïa kawei ka drama film. Ïa kane ka film la ai kyrteng Birth bad la pynmih ha u snem 2004. Ha kaba sdang jong kane ka khana la ïohsngew ba u Sean u dang ai jinghikai. Bad u la ong ruh ba um don jingngeit satia ïa ka jingkha arsien jong uno uno u briew uba la khlad noh. Hadien kata la ïohi ba u Sean u la leit ban mareh. Bad katba u dang mareh kumne, kynsan kynsan u la kyllon bad ïap ruh ha kata hi ka jaka. Katba sha kawei pat ka shnong la pyni ba la kha ïa i khyllung. Hadien 10 snem ei ei, ka Anna ka kurim jong u Sean ka la leit ban jngoh ïa u lum jingtep jong u kurim jong ka. Katba u samla jong ka pat u dang ap ïa ka ha kali. Ha kata ka miet la ïohi ïa u hynmen jong u Sean ryngkat bad ka lok jong u. Kine baroh arngut ki dang mut ban leit sha ka jingkhawai ïateh ktien jong ka Anna bad u Joseph. Haba ki la mut ban leit noh kumne, ka Clara ka la ong ïa u ba ka la klet ïa u ribbon na ka bynta ka gift. Kumta ka la phah ïa u Clifford ba un nang leit sha khmat. Bad kumta u Clifford ruh u la leit ban rung marwei shapoh kata ka party. Katba ka Clara pat ka dang shong bad pyrkhat sah shaphang kata ka gift kaba ka la mut ban ai ïa ka Anna. Bad hashwa ba ka la mut ban mih noh nangta, ka la ïohi ïa uwei u khynnah ba u dang shong ban lehkai. Ka Clara ka la leit sha kawei ka jaka bad tep noh ïa kata ka gift. Katba ka dang ïaid kumne, la ïohi ba la don ba bud nadien jong ka. Hadien kata ka Clara ka la pynkhuid ïa ka kti jong ka bad ka la leit ban thied noh da kawei pat ka gift. Ha kata ka party pat, u Clifford u la ai khublei ïa ka Anna. Bad u Joseph ruh u la kren bha ïa u. Kumta haba u Clifford u la ïaid noh sha khmat, ka Anna ka la sngew ïeit ïa u Joseph namar ba u la kren sngewtynnat bha ïa u Clifford. Bad hadien katto katne por, ka Clara ka la wan ha ryngkat bad ka gift thymmai na ka bynta jong ka Anna. Ka Clara ha kata ka por ruh ka la ïohi biang ïa uta u khynnah. Ha ka step kaba bud, la ïohi ba une u khynnah u la pyrkhat jylliew bha haduh ba um shym ïohsngew ei ei shuh ruh haba u paralok u la khot bad pyrta ïa u. Kumta ha kata ka miet, u Joseph u la wan kai sha ïing jong ka Anna ban ïa bam ïa dih ryngkat bad ka kmie jong ka, ka hynmen jong ka, u kurim jong ka hynmen jong ka, bad katto katne ngut ki bahaïing hasem jong ka. Hangne ka Anna ka la pyntip sha ki baroh ba ka la don jingthmu ban ïathoh bad u Joseph ha u bnai Jymmang. Kumta baroh ki la ïakmen lang na ka bynta jong ka. Katba shabar ïing jong ka Anna pat la ïohi ba u Sean u la ap ïa ka hangta. Bad haba ki bahaïing jong ka ki la mut ban rung shapoh ka kamra, ki la ïohi ïa u Sean, kumta ki la kylli ïa u. Hynrei uta u khynnah u la ong ba u shu kwah ban ïakynduh bad ka Anna. Kumta haba kita ki bahaïing ki la rung shapoh, u Sean ruh u la rung lem bad ki. U Sean u la peit sharum shaneng bad kynsan kynsan la lip ka lait ha kata ka por. Hangne la ïohi ba ka Anna ka la wanrah ïa u cake birthday na ka bynta ka kmie jong ka. Bad u Sean ruh u la ap tad ynda ka kmie jong ka ka la dep ban pyrsad ïa kita ki mombati shuwa ba un pynithuh ïa lade. Ka Anna kam ithuh satia ïa uta u khynnah, kumta ka la lyngngoh haba ka la ïohi ïa u. Khamtam eh ba u la ong ba u kwah ban kren tang ïa ka. Kumta ka Anna ruh ka la leit ban kren ïa u. Ka Anna ka la kylli, hynrei u Sean u la jubab ba u kwah ïa ka namar ba ka Anna ka dei ka lok jong u. Ka Anna ka la rkhie bad ong ïa u ba kan sa ïathoh noh bad u Joseph. Hynrei uta u khynnah u la kam ïa lade ba u dei u Sean. U Sean u kurim jong ka uba la khlad noh 10 snem mynshuwa. Ka Anna ka la shoh tyndep mar shen ïohsngew ïa kata ka kyrteng. Kumta ka la ïalam noh ïa uta u khynnah. U Sean u la ong ïa ka ba ka la bakla shibun naba kan sa ïathoh bad u Joseph. Haba la poi shapoh, uta u nongap pahara ha kata ka jaka u la ithuh bad khot ïa u. Ka Anna haba ka la ïohsngew ba uta u khynnah u kyrteng shisha u Shon, ka la sngew artatien shuh shuh shaphang kane. Kumta ka Anna ka la kylli ïa u Jamie, hato une u khynnah ruh u sah hangne? Hynrei u Jamie u la ong em. Kumta ka Anna ka la ai ïa u ka pisa khnang ba un ïoh ban shong kali ban leit phai noh sha ïing. U Jamie ruh u la ïalam noh ïa u Shon bad phah ïa u ba un leit noh nangta. Ka Anna ka la ïathuh ha ka hynmen jong ka shaphang kita ki jingkren jong uta u khynnah, bad kine baroh arngut ki la ïarkhie hangta. Ynda la miet, ka Anna ka la pyntip ruh ha u Joseph. Hynrei u Joseph u khlem pynsngap shaphang kata. Bad ha ka step kaba bud, ka Anna ka la ïoh ïa iwei i shithi. Bad haba ka la poi ha ka jaka trei jong ka, ka Anna ka la pule ïa ita i kot. Ynda la miet, ka Anna ka la ïathuh bad pyni sha ki bahaïing ïa ita i kot. Bad haba ki la ïapeit kumne, iwei hadien iwei pat, u Joseph u la pule ïa ita i shithi. Bad hangne la ïohi ba u Shon u la khang ïa ka ban ïathoh bad u Joseph. Kumta u Joseph u la kylli ïa ka Anna balei ba ka khlem pyntip ei ei ruh em ïa u. Hynrei ka Anna ka la ong ba ka la pyntip ïa u mynta, namar ba kam kwah ban pynkhuslai ïa u. Kumta kine baroh shi ïing ki la ïasdang ban kren ei ei shaphang une u khynnah, bad ki khlem da shim khia ei ei ruh em shaphang kane. Hadien kata ruh, u Joseph u la kylli biang na ka Anna. Ka Anna ka la batai ïa u ba ka la ïoh ban pule ïa kata ka kot ha ka jaka trei jong ka. Haba ka Anna ka la sngewthuh ïa ki jingsngew khuslai jong u, kumta ka la leh ban pynklet ïa u bad kren noh shaphang kiwei kiwei pat. Katba u Joseph pat u la phone ïa uta u nongap pahara hangta bad kylli ei ei na u shaphang uta u khynnah. Hynrei katba u dang kren kumne, u Shon u la jubab ba u Jimmy um don ha kata ka por. Kumta u Joseph ruh u la buh noh ïa kata ka phone bad ïathuh ïa ka Anna ba u Shon u don shapoh. Bad kumta hi u Joseph ruh u la leit ban ïakynduh ïa u. U Joseph u la kylli ïa u la u Shon ruh u sah ha kata ka building. U Shon u la jubab ba u kpa jong u u shu wan ban pynkhreh kot hangta. Kumta hi u Joseph u la ong ba u kwah ban kynduh bad u kpa jong u. U Shon ruh u la ïalam ïa u sha kata ka kamra. U Joseph u la ïakren bad u kpa jong u, bad hadien katto katne por u la phah wan ruh ïa ka Anna hangta. Kumta ha khmat jong kine baroh arngut, u kpa jong u u la ma ïa u Shon bad khang ruh ïa u ba un leit ban ïakynduh ïa ka Anna. Hynrei u Shon um kohnguh satia ïa kata. Ka Anna ruh ka la ong ïa u ba um dei ban wan ban pynthut shuh ïa ka nangne shakhmat, bad ki la mih shisyndon nangta. U Shon u la peit sah ïa ki, bad hashwa ba kin leit, ka Anna ka la ïohi ba u Shon u la kyllon hangta. Kumta kane ka jingkyllon jong u Shon ka la nang pynartatien shuh shuh ïa ka, namar u lok jong ka ruh u la ïoh ïa kane ka jingpang hashwa ba un khlad noh. Kumta ka Anna ka la shu pyrkhat sah shaphang kita kiei kiei baroh. Katba ha ïing jong u Shon pat, ki kmie ki kpa jong u ki la ïakren ïakhana shaphang ki jingleh jong u Shon baroh. Bad ki la ïarkhie ruh haba ki la ïakren shaphang kata ka shithi kaba u Shon u la phah sha ka Anna. Hadien kata la ïohi ba u Shon u la thiah, ka kmie jong u ka la wan ban kren ïeit ïa u. Hynrei u Shon u la ong ïa ka ba mynta um dei shuh u khun jong ka. Kumta kine ki kyntien ki la pynkyndit ïa ka. Ha ka step kaba bud, u Shon u la poi slem sha skul. Kumta ka nonghikai ka la phah ïa u ba un leit ban ïathuh sha ka principal. Hynrei u Shon ha ka jaka ba un leit sha ka kamra jong ka principal, u la leit ban phone pynban ïa ka Anna bad phah ïa ka ba kan wan ban ïakynduh bad u. Bad u la ong ruh ba ka Anna ka la tip hi ïa kata ka jaka. Hynrei ïa kata ka message la ïohsngew da ka kmie jong ka. Bad katba ki dang ïa bam kumne, ka kmie jong ka Anna ka la ïathuh ïa ka shaphang kata ka message. Bad haba ka Anna ka la ïohsngew shaphang kata, ka la leit sha kata ka jaka kaba u kurim jong ka u la khlad noh 10 snem mynshuwa. Haba ka Anna ka la poi ha kata ka jaka, ka la ïohi ïa u Sean. Ka Anna ka la dom bad kylli ïa u ba hato kane ka pynsngewtynnat ïa u. U Sean u la jubab em. Hynrei u la ai jingmut ïa ka ba kan phah ban wan ïa u Bob sha ïing jong u ban shim jingkylli ïa u. Ka Anna ka la sngew lyngngoh haba ka la ïohsngew ïa kata ka kyrteng. Kumta ka la kylli ïa u. U Sean u la jubab ba u Bob u dei u kynum jong u. U Sean u la pynthikna ruh ba ka hap ban ngeit ïa u lada u lah ban jubab lut ïa kita ki jingkylli baroh. Ka Anna ka la shu peit sah ïa u, namar kam sngewlah satia ban ngeit ïa kita ki jingong jong uta u khynnah. Hadien kata la ïohi ba u Bob u la leit shisha sha ïing jong uta u khynnah ban ïakynduh bad kylli jingkylli ïa u. U Bob u la sdang ban record ïa u bad ong ruh ba u Sean, u kurim jong ka Anna, um don jingngeit satia ïa ka jingkha arsien jong uno uno u briew. Bad kumta hi u la sdang ruh ban kylli jingkylli. U Bob u la kylli ïa ka jaka sah jong u. Uta u khynnah u la jubab ba u ju sah ha ïing jong ka Anna bad um da poi ïing thikna namar ki jingbun kam palat jong u. Kumta u Bob u la kylli sa ka jaka trei jong u. U Sean u la jubab namar ba u ju trei kum uwei na ki nongai jinghikai, kumta u hap ban leit sha bun tylli ki jaka. U Sean u la ong ruh ba u la ai jinghikai teng ha ka jaka trei jong u Bob. Uta u khynnah u la ïathuh bniah ruh shaphang ki jingïadei jong u bad ka Anna. Hadien kata la pyni ba u Bob u la pynsngap sha ki bahaïing baroh ïa kata ka jingïakren bad uta u khynnah uba la kam ïa lade ba la kha arsien ïa u. Kita ki bahaïing ki la sngew lyngngoh haba ki la ïohsngew ïa kata. Hynrei ka Anna ka la sdang ban ngeit ïa kita ki jingong jong uta u khynnah. Katba u Joseph pat u la sdang ban khuslai shaphang kane, namar ba u la sngewsyier ka mynsiem ïoh kumno re kumno un duh noh ïa ka Anna. Bad katba ki dang ïashong kumne, la riew ka bel ha kata ka ïing. Haba ka nongtrei ka la leit ban plie ïa ka jingkhang, la ïohi ba u Sean bad ka kmie jong u ki la wan hangta. Ki bahaïing jong ka Anna ki la shu peit lyngngoh ïa u. Hadien kata, ka kmie jong u ka la leit ban ïakren bad ka Anna. Hangne ka kmie jong u ka la pynpaw ba u Sean mynta u la pher jinglong bha, bad u la ong ruh ba um dei shuh u khun jong ka. Ka Anna ka la sngewsynei haba ka la ïohsngew ïa kita ki jingeh kiba ka hap ban mad. Kumta ka la tyrwa ban ïarap ïa ka, bad ong ruh ban shah ïa u Sean ba un sah ha ïing jong ka ha kata ka miet. Ka Anna ka la kular ruh ba kan sa wan ban ïalam biang ïa u ynda la wai skul. Hadien katto katne por, la ïohi ba u Sean u la peit bad ïaid sha baroh ki kamra ha kata ka ïing. Bad thik thik ruh u la ithuh ïa ka kamra kaba u kurim jong ka Anna u ju pyndonkam. Ki bahaïing baroh ki la shu peit ha ka jinglyngngoh ïa uta u khynnah. Ha kata ka miet, katba u Sean u dang bam, u Joseph u la leit ban kren ïa u. U Joseph u la kylli ba ha kano ka rukom u kynmaw ïa kata ka jaka kaba u la khlad 10 snem mynshuwa. U Sean u la ïathuh ba ka wan hi ha ki jingmut jingpyrkhat jong u. Kumta u Joseph u la kylli shuh shuh shaphang jong u bad ka Anna. U Sean ruh thik thik u la ïathuh ba u la ïakynduh ïa ka ha beach. U Sean u la ong ba u kwah ban ïakynduh bad ka Anna. Hynrei u Joseph u la khang ïa u. Ha ka step kaba bud, la ïohi ba ka Anna ka la leit kyrpang sha ïing jong u Clifford ban ïathuh ha u shaphang kita ki jingjia baroh. U Clifford bad ka lok jong u ruh ki la ïashah shkor ïa ka. U Clifford u la ong ba um sngewlah ban ngeit satia ba u para jong u un wan biang pat na kaba ïap. Ka Anna ka la jaw ummat bad kren shaphang kane, namar ba la katta snem ruh ka Anna kam pat lah satia ban klet ïa la u kurim. Kumta ka la kyrpad ïa u Clifford ba un wan khnang ban ïakynduh bad u bad pynsngewthuh ïa uta u khynnah uba la wan ban kam ïa lade ba u dei u kurim jong ka. Namar ba kam kwah shuh ban shoh jingïeit biang pat ïa u ha ka dur jong uta u khynnah. Hadien kata, ka Anna ka la leit ban shaw ïa u Sean na skul bad ïalam ïa u ban bam ha kawei ka dukan. Hangne ka Anna ka la buh jingkylli ïa u bad haba ka la ïohsngew ïa ki jubab jong u, ka Anna ka la sdang ban don jingngeit shuh shuh ba une u khynnah u lah ban dei shisha uta u kurim jong ka. Kumta khnang ba kan tip shuh shuh shaphang u Sean, ka Anna ka la ïalam ïa u. Bad haba ka Anna ka la pynlut por kumne bad u, ka la klet ruh ïa ka dinner date bad u Joseph. U Joseph u la khuslai haduh katta katta. Ynda la miet, ka Anna ka la call ïa ka kmie jong u Sean bad pan jingbit ruh na ka ba kan shah ba u Sean un sah biang bad ka ha ïing jong ka sa ha kata ka miet. Hangne la ïohi ba ka kmie jong u ka la khuslai bha shaphang kine kiei kiei baroh bad sngew kynjah ruh ïa la u khun, hynrei kam banse ban pdiang ïa kata. Ha kata ka miet la don ki nongput nongtem ha ïing jong ka Anna bad katba ki dang ïashong hangta, la ïohi ba u Joseph bad ka Anna kim i sngewbha satia. Bad hadien katto katne por u Sean u la lehkai ïa ki kjat jong u. Kumta u Joseph u la ma ïa u, hynrei u Sean u dang bteng biang ïa kane. Kumta u Joseph u la bitar haduh katta katta bad shoh ruh ïa uta u khynnah. La kulmar bha ha kane ka por, kumta ki la pynjai jai ïa u Joseph. Uta u khynnah ruh u la shu mih beit beit na kata ka kamra. Kumta ka Anna ka la bud nadien jong u. U Bob ruh u la leit ban bud nadien jong ki. Bad ha ka por ba u Bob u la poi hangta, u la ïohi ba uta u khynnah u la doh ïa ka Anna. U Bob u la ijli haba u la ïohi ïa kane, kumta u la phet noh nangta. Katba u Joseph pat u la lum lah lang ïa ki jaiñ ki nep bad mih shisyndon na ka ïing jong ka Anna. Ka kmie jong ka Anna ka la pan map na u namar ki jingkynrum kynram baroh bad ka la kular ruh ïa u ba kan sa ïarap ban pynsngewthuh ïa ka Anna. Hadien katto katne por u Clifford u la wan ha ïing. Hangne u la ïohi ba ka ïing ka sem ka la kynrum kynram bha bad ïohi ïa ka Anna ba ka la shong sngewsih hangta. Bad hangta hi u Sean ruh u la wan ban kdup ïa u Clifford. Haba u Clifford u la peit ïa uta u khynnah, u la ithuh bad ong ba uta u khynnah um dei satia uta u para jong u. Katba ka Anna pat ka la ong ba ka dei ka jingshisha ba la kha arsien ïa u kurim jong ka ha ka dur jong uta u khynnah. Bad katba ki dang ïakren kumne, u Sean u la leit ban shong shapoh kata ka ïing. Katba u dang shong kumne, la wan ka Clara ha kata ka por, ryngkat bad ka dur khmat kaba i pher. Ka Clara ka la pyni ïa u ïa ki kti jaboh jong ka bad kylli ruh ïa u ïa ka kamra sait kti. U Sean ruh u la ïalam ïa ka. Ka Clara ka la khot lang ïa u shapoh kata ka kamra bad phah ruh ïa u ban ñiad ïa ki kti jong ka. Hadien kata ka Clara ka la thoh ïa u phone number jong ka ha ki kti jong u bad ong ïa u ba mynta ka la sah sha kawei pat ka jaka. U Sean u la kem tieng bad ong ïa ka Clara, sngewbha wat ïathuh ei ei ïa ka Anna. Ha kata hi ka miet, ka Anna ka la kylla ïa ma ïa nia bad kiba ha ïing jong ka. Namar ba ka kmie bad ka hynmen jong ka ki la ong ba lada ka Anna kam pynlait ïa uta u khynnah, te kim banse ban leit ban ïathuh sha ki pulit shaphang kane. Hynrei ka Anna khlem jingtieng ka la ong ïa ki ba kin ym batai ei ei ruh em shaphang ka jingim jong ka. Hadien kane la pyni ïa kaei kaba la dep ban jia ha ki scene kiba shakhmat. Hangne la pyni biang ha katu ka miet ba ka Clara ka la leit ban tep ïa ka gift kaba ka la mut ban ai ïa ka Anna. Bad u dei u Sean hi uba la bud dien ïa ka ha kata ka miet. Bad hadien ba ka Clara ka la leit, u Sean u la leit ban sei ïa kata ka gift. Hapoh kata ka gift u la ïohi ïa shibun tylli ki shithi ki bym pat pule satia. Hangta baroh ki dei ki jingthoh bad ïathuh shaphang jong uta u Shon, u kurim ba shisha jong ka Anna, uba la khlad noh 10 snem mynshuwa. Ïa kine ki shithi baroh la phah ym da mano mano ruh, hynrei na ka Anna hi. Sha ka sien kaba mynta pat, la ïohi ba u Shon u la leit ban ïakynduh ïa ka Clara. Ka Clara mar syn rung uta u khynnah, ka la kren thikna ba une u khynnah u la shu kam ïa lade ba u dei uta u Shon uba shisha. Ka la ong ruh ba ka la thikna, namar lada dei shisha ba la kha arsien ïa u, te nyngkong nyngkong u la dei ban wan shuwa sha ka. Namar ba u Shon uba shisha u don ka jingïadei kaba jan eh bad ka. Namar ba um don jingïeit ei ei ruh em ïa ka Anna. Kumta ka Anna kam tip ei ei shaphang kane. Na kata ka daw, ka ju phah ïa kine ki shithi sha u Shon, u kurim jong ka, haba u ju leit jingleit sha jngai. Ka Clara ka la ong ba u Shon um ju pule satia ïa kita ki shithi. Kumta ban pynshisha ïa ka Clara ba u ïeit ïa ka, u Shon u la ai lut ha ka ïa kita ki shithi baroh. Ha kata ka miet, ka Clara ka la kwah ban pynkyndit ïa ka Anna lyngba kita ki shithi jong ka. Hynrei ka mynsiem jong ka kam ailad satia ban leh kumta. Na kata ka daw, ka Clara kan sa leit ban tep noh ïa kita ki shithi baroh. Hynrei u Shon u la ïoh ban pule lut ïa kita ki shithi. Kumta dei na kata hi ka daw ba uta u khynnah un sa tip bha shaphang jong ka Anna bad u kurim jong ka. Hynrei haba u pule kumne, une u khynnah ruh u la shoh bieit ïa lade, bad don kata ka jingsngew ba u dei ma u uta u Shon, u kurim jong ka Anna. Haba ka Anna ka la dep ban ïathuh bad ong ïa kita baroh, ka la pynbor ïa u ba un phla shaphang ki jingshisha baroh. Hynrei ha kata ka jingtieng, uta u khynnah u la mareh bad phet na kata ka jaka. Namar kata, uta u khynnah u la sdang ban leh kiar na ka Anna, bad leit ban shong marwei marwei sha ki jaka kiba kynjah. Namar ki jingjah kynsan kynsan jong uta u khynnah, ka Anna ruh ka la dap tang da ki jingmut jingpyrkhat suda. Kumta hadien katto katne por, ha kawei ka miet, uta u khynnah u la wan phai biang sha ïing jong ka. Katba u dang sum dang sait, ka Anna da ka jingkmen, haba ka la ïohi biang ïa u, ka la leit ban ïathuh shaphang ki plan jong ka na ka bynta jong ki baroh arngut. Ka la ong ïa u ba kin ïaphet noh sha kawei pat ka jaka ban sdang biang da kawei pat ka jingim kaba thymmai. Ka Anna ka la ong ruh ïa u ba kan ïai ap ïa u tad ynda u la heh ka rta, te kan sa ïathoh bad u. Hynrei ka Anna ka la kyndit haba ka la ïohsngew ba une u khynnah u la phla ïa lade ba um dei satia u Shon, bad phla ruh ba u la shu kam ïa lade naduh nyngkong ba u ïakynduh bad ka. Ka Anna ka la sngew kulmar jingmut hangta. Uta u khynnah u la pynpaw ba u ïeit ïa ka, u la ïathuh ruh ba u kurim jong ka um don jingïeit satia ïa ka. Ha kane ka por, ka Anna ka la sngew kulmar jingmut haduh katta katta. Kumta ka la ïeng bad mih shisyndon na kata ka kamra. Kumta ha ka step kaba bud, ka Anna ka la leit ban ïakynduh kyrpang ïa u Joseph bad pan map na u ïa kiei kiei baroh. Ka Anna ka la ïathuh ruh ba ka la sngew kulmar jingmut mar syn ïohsngew ba u kurim jong ka u la wan biang pat ha ka jingim jong ka. Bad hangta hi u Joseph ruh u la pdiang bad map ïa ka. Hadien kane la pyni pat hadien kumba katto katne bnai ei ei, bad hangne la ïohi ba ka Anna bad u Joseph ki la pyndep ïa ka jingïathoh jong ki. Katba u Shon ruh u la im biang ha ka jingim kaba dei hok ïa u. Hangne pat la ïohsngew ba u Shon u la pan map na ka Anna namar ki jingbakla bad jingpynkulmar jingmut jong u baroh. Bad u la ong ruh ba u khmih lynti ba ha kawei pat ka jingim u kwah ban long ryngkat lem bad ka Anna. Bad ha kaba khatduh eh jong kane ka khana, la ïohi ba ka Anna ka la ïam bad leit sha kata ka jaka kaba ka la ïakynduh nyngkong eh bad u kurim jong ka uba la khlad noh. U Joseph u la wan bad pynjai jai ïa ka ha kata ka por bad ïalam noh ïa ka sha ïing.